Ka jingpule na ki kam jong ki apostol kalanong ka bahinyo, kadukot san puway hadu Henry po bat kalanong ka bapra kadukot iway. Kadno pilong ki ba mutlom, ki do nu jumpi lakum ki riu pertay, bat baru bor pile kelot ya ka kubor ublay. Pilong tek kum ki kpa men jumpi, bleng piru pila yele bersha barabor ya uminsim bukun. Ladon ma unong ye thu lupa uba ki kpa men jumpi kim shem le ben le kho. Kila pen yap ye ki nong lam kubor ublay, ki ba la pen bana la slemba ya ushakri bahok jungu. Bad menda sama pila shed kala bad pila pen yap yo u. Pidei kita ki ba la yo pediang ya ka an ublay, bala IT da u angel pen ban pim shem ko ngu yaka. Haba ki riud kon ka dorbar kila yo snow yaw Stefan, kila shlat tik bad kila kiryat benyat ya u da ka jingbitat. Henry u Stefan bau dab daw minsim bukun ulak mit shibaneng bad ula yo I ya ka burom ublay, bad ya u Jisu bayeng ha ka kamon jong ublay. Hapen ula ong ngayo I ka beneng balapli bad ukun ubriu uyeng ha ka kamon jong ublay. Kila ye perta jam bad kila set yela kishkor da kihti. Nangta baro lang kila ya tur shu kila patom ya u shabar kanongba bad kila lenthem mau yu. Kisaki kila ya bu yela kijan ba un sumar uway usamla ubakerteng usaulos. Kila lenthem mau ya u Stefan kat ba udang duay kerpat ya utray. Ko Jisu kenrad do pediang ya kaminsim jonga. Uladem kho siu bad ula perta da kasur bajam ko try wat nyo ya gani kapop persha yaki bad anda ula ong kumni ula yap atan. Usaulos pad ula menjur ya gani ka jingpen yap yu hagatahi kasni kabalang ha Jerusalem kalasdang bansha ka jingban ben ka bashir khay baro ki riungen latang ki apostol ki lai sapryang ka leng ki jala ka Judea bat Samaria ka ktien jong utray kasam lai puway ka dukot ar hadu lai san hadu hinyo khat handriu bat ar phong. Tos ngap yanga to wan pen kloy ban pelat im yanga. To long umaw siyang jakari junga ka god baklan ban pen im yanga. The shisha milong umaw siyang bat ka god junga na ka benta ka buram ka kerteng jume to yalam bat tup tin yanga. Ha kikti jume nga ID yala ka mensim mela sius pa yanga ko try. Ko Blei ka jing shisha me isi ya kito ki banyo buram ya ki Blei lamler ngati nga shanya ha utray ngan shat kamen pan ngan sngob ha ka jing I baskem jome naman mela yo I ya ka jing janjar jonga bad mela I thu ya ka jing shipa jonga to pet sngob ya ushakri jome to pen im yanga ha ka jing I jome Medon bad ki bad mi buri yaki na gajingya sala gibriu. Mesumar khop yaki hapo ka ying jume jngai na gajingkin tha kithili. Ka gospel kat kum u Yohanes bukhud kilanong ka bahendriu ka dukhat laipo hado laipo san. Kila phai ktien te kadak ayu minle bangin dup yo I badup ngay hame menle ayu ikpat men jungi kilabam ya umana hari kenja kumba ong kajintho ula aye ki ukpu na beneng bakin bam ujisu ula jubab shisha nga ong hapi dei Moses ubala ay pu yepi na beneng dei ukpa junga uba ay hapi ya ukpu bashisha na beneng ukpu ba ay ublay uwan hiar na beneng
bad u ai jing ha ka perthei ko kenrat kilapan na to ai hangi barbor ya uni ukpu u jisu ula ong hagi nga ngalong ukpu ke jing uta ubawan shanga om thngan bad uta ubanget hanga om sliang lano ru ka gospel jong utrai